Ka State Bank of India's Regional Business Office Region 1 ka Badan ka Try kam hadhan kiti Shillong kumshi benta jong ka Corporate Social Responsibility CSR kala shim da kalenti ka Badan kam ban Pynneh ya ka may Mariang hakaba kala lejban Thung da ki Tynrai Dieng bat so haulum Sohpetbneng. Ya kini ke program la penlong haka arpusau tarik nailur araja arpusan haka bala yo ban Thung kumbal lai hajar sans patli ki Tynrai Dieng bat so berjakini ki Tynrai baro la penbet penbiang yaki lingba ka keper sara kebala ai kerteng MS Suk Nursery nong mensong. Hakani jinga Thung yakini ki Tynrai Dieng bat so nakaliang ka SBI lawan ban mikmat the Chief Manager but Deputy Manager jog SBI Regional Business Office Region 1 kadban nakaliang ka seng khasi kmi lalam khmat daw President but General Secretary urangba U Pingrop rangba Highness Marbanyang Chairman kalum Sohpetbneng Committee rangba Aisun bat kidkhot ka JPK ka seng khasi seng kmi. Hakanik si kaladan ru ka jialang ka balingkot hakabala yo ya ka jingkran na ginongmi khmat jong ka SBI but seng khasi kmi. To. Say no plastic. Jom say no plastic ni. Anh yên rồi. Thôi nó từ Chúa đang điện này, xem nó rụp mà. Video em. Ada para orang tu om sini sakit. Em badan ka tak sini ka. Sekarang dia. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.